Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro impian subhai pi sha ki Khubor kimat kebajuan pi naka pati CTV. Mikon sham ya pa sha shi Khubor nak link benda chong ka Jylla. Ka sunjung rangba san shnong manat area ka bade ka kunhun chong ki san tali ki shnong ki bakanthum ya ka shnong manat mawidong lo mawba pendan lengdo bat pendeng soalang kila penpau ya ka jing bam sngauhun halor ka jing pentrei ya ka surok PMGSY ka bapnyaso nagashnong podjaud shadu shakashnong mawidong ka bajrong kumbasan kilometer tam bat ka barang pentrei bat penya shakmat ya ka jing siang rong hadu menta daga babu akman man penurlong ya ka jing angnu jong umetrang ba du karin Narendra Modi daga ba phaikmat shaki nongrap bat ki rio pat ba ka state BJP bat ka BJP state Kisan Morcha ha ka arpu pratarik rumphang aracha punriu kila jet ikinongkit kam jong ka district Kisan Morcha bat ki mandal Kisan Morcha ha ki santli ki constituency ki bahap hapo ka Jylla jong ka themri bhoi ki noyalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ri mulyang circle ki bara yo ujor halor ka jingot jingnam jang ki pat ba ka thai na ka jingsa kongreng bat jing kala yingja jong kalangpi health sub center ki dekhot bat ki noyalam ka seng kila hia jurim yakni ka jaka ajing sumar ha ka ba kila lam ba kampatre kam satya bat kala yingja ka hima riangsi sardarship ha ka arpu pratrik rumphang aza phunrio kala pelong ya ka jingalang penithu ya uba Olington sokmat kum u serdar bapura bat bathmai jong ka hima riangsi sardarship ki noyalam ka Khasi Students Union bakur dauki unit kila pha da ka jingtho shaka office district medical and health officer ka west jainti his district halor ka jingbam dan doctor hadauki PHC kat hadu ba kala pinso sat ikipat ba ka shnong bakur dauki ki basong ki basa hakapun ka Director General of Police ka Jylla ka kong Aida Shisha Nongrang kalai thu ba ka tanat pulit kalalam ba ka seng king atyar Nyodrap National Liberation Council haba penrung yikit khat thmai ka panru ya ki election photo identity card lani ki epic but ongru ba ka tanat pulit kala dab pulelot ya ki jingakran jongki samla ki bla sha pengom ha ka social media ka Meghalaya Pensioners Association Central Body ha ka pu pratrik rumphang aza phunriu haringkat ka jingatreilang bat ka seng samla mauyong japung kala pelong ya ka awareness program halor ka phang ka jingshong kha khna ba ki jing e ki ba mi ya ka ba la pelong ha community hall mauyong japung kitra jaka kla aipor shibna yaki barjala ki basa ha ki yeng tap shilyang ha ka jaka jongkakur lingskor ha bintha umdan shela east Khasi his district ba ki dei ban mi no mardor hapo shibnai hadien baladeb ban ai ya ka jingtho shaka Khasi Hills Autonomous District Council ka weka samla kan thei ka balatip kerteng kum ka apsana khatun ka ba arphnyau snam karta ka basa hakashnong andhara milya dalgaon siamalri district darang Assam kalayap hashen hadien ba kala sha salat ha ka weka kali ka bala petgrat bak tang shuja kani ka jingja accident ka seng samla pedeng shnong maurung keneng kala pelong ya ka lumpung yele ka football ban wanra ya ka jingatli bat min kentiu ye ki sap ki phong jong ki samla ha ka jing kun semi final ka kunhun deukrun kala ya kun persha ya ka wa rambai ha ka ba ka jingale kai kala long ka ba itenan hadin balayo ujor babun kinong ya thuk arshaka ki jirong be an na ka surong bala pinbana no entry halat nong kanri laim kra kham haneng ka office DHSMI ha ka jingpanap shrip ki pulit kila yo bat ya ki babun ki nong ya scooty ki ba ya be an na ka ni ka surong ne ka sngi ka artrik Lber aza punriu mentapan ya phashi Khubor nak lengki benta jong kari mitrang ba ka Himachal Pradesh Sukhwinder Sukhu ha ka sngin kong ulale binya kendo ya ka menteri ka sarkar pedeng ka bakhmi ya ka tanat platangka ka Nirmala Sitharaman banpan ya ka songpisa hapo ka jingeram ka bakarpang hapo ka special central assistance ban pendem ya ka jingduna ka khajna na ka bantau snam araja phunriu aza phunyo
Menteri ka Sarkar Pedeng bakmi ya katnat kampo iyeng u Amit Shah uloong ba hagas nginengkong ba kipat ba ka West Bengal ki ba la sha penchitom ben ha ka jing sensha don bo jong ka TMC kila kwa palat ya ka jingkala da ka ba ula penbena ya ka rai jong u banyaso bat ka poribortan yatra ka ba la pelong da ka state unit jong ka BJP. Umakani badai menteri rang badu jong ka Canada haga skinengkong ulaya ro ya ka jinglong nong yalam jong menteri rang badu ka Narendra Modi da ka bapen pau ba ka India kala kiu state ha haga yok kot haga Pyrthei hakini ki postnam baladam menteri rang ba ka Haryana Rayap Singh Saini haga skinengkong materwa ya ka mangtingka jong ka Jylla ka bakot arpoin arpulai kurtingka na ka bentau snam arata punrio aja punyo kabaki ora shipo point 4% na kabentau snam arja apusan aja punriu da ka bapelejingmon hakaban pinklan ya ka yok kot hagi jaka nong kendong ka president jongkari India ka Draupadi Murmu ringkat ka menteri rang ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta ha ka siningkong kila pli pat ba ya ki babon teli ki program dan kentiu ya ki kenthai kunthup ya ka scheme lakpati bitya yojana ka scheme meri punji meri adhikar ringkat bat ke direct benefit transfer ke bakot shispa kelur tingka na ke benta ban yarap ye ki saupo hajar ngut ki kena kenthai bat ka saheli pink smart card ka ba ki kenthai kim don kam ban siu aa haba ki le jinglen da ki boss Kylleng kanong ba Delhi wat hapdeng ki jing penjari kendon da ki borsen shar ki jingaki kilayai beteng ha ki babun ki benta jong kanong ba Srinagar ha ka siningkong ha ka ba ki pat ba kila perta ye ki sur persha ya ka United States ban ya ka ri Israel da ka ba keno ba ki de ki nong penyam ya unong yalam ba kli do jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei hadin ka jing maham jong ka tanat sentian ka Sarkar Pedeng kala ajingmut ye ki Jylla ban long ki ba pet ngor ba ya ki nong yalap ki ba Krishan ya ka Iran kani ka jingpentip jong ka Sarkar kalawan hadin ba kitnat sentian kila aidak ba katu katni ki benta kinwat lat ban shim kabu ya ka jinglong jingman jong ka Iran bat ban penmi ya ka jing kan at Kylleng kari Mitram ba ka Karnataka Sidramaya ha ka siningkong uloong ba ka Sarkar Jylla kadang budien ba ya ka jinglong jingman ha ki benta jong ka West Asia hadin balakhi ka jing kan at hapedeng ka US Israel bat ka Iran bad uloong ba Sarkar kala pentikna ba ka jingsngan jong ki Kanadiga ki badan shabar ka Jylla ka de ka bakong santam jong ka Jylla kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka jingthei jong ki namding lala ban yo sngo ha ka nong ba Dubai Abu Dhabi ba Doha ha ka skinengkong kat ba ka Iran kadang beteng ban the di daki namding ya kini ki ri ki ba marjan da ka bathmu ban penjulor ya ki kitam sa jong ki shipai bar ki riupai ba ka embassy jong ka Nepal ha United Arab Emirates ha ka sinengkong kala pentikna ba wei usamla na ka Gorkha district kabadon ha ki benta ba shapang shathi jong ka ri Nepal ula sha penyam ha ka por ba kala don ka jinghyar thma da ki drone ha ka lingsun jong ka Zayed International Airport ha Abu Dhabi hadin ba kala mi ka jingkan at ka US bar ka Iran ka election ba khatla jong ka ying darbar thau an ka ri Bangladesh haka khat Tarik rumpang mentau snam la keno ba ka don ka jingpenan kam ya ka artificial intelligence kala pathai Khubor the Daily Star kaba kala kam ba katkum ka jingtip balayo na ka activate rights la penan kam ya ka AI kum kalat men pelong sok pedung ya ki dur jong ki kertong kenthai bat kirit pa ka baloj yang jiti committee ka bade ka kenhon ka baya khun ya ka hok long brio man brio kala pen pau ya ka jingso khya ka bajur halor ka jingsniu ka jinglong jingman jong ka koi ka khya bat ka jingsha set bian kanong yalam ka ba khmat ka marang baluch da ka ba kentu ya ki bor sensha jong ka Pakistan ban pintikna ya ka jing sumar bakir ki bat ban pelai no ya ka satang lais ni shwa ka election jong ka parliament ka balabu ban pelong ha ka Tarik Lber ka mitrang ba du bshipo jong ka Nepal ka Sushila karki ha ka siningkong kala kentu yaki nong shongshnong bakin yashimenta shirham ha ka jingat ha vote kum kalat ban penwandur ya kala wei jong kari bad ki kuniti ki jongki
Menteri Rang Baru Jongkeri India Narendra Modi hagas nginingkong uloong ba ki kam le no ba ki kam pentrim kidai ki jing e ki bakrau na ka banta ke India ba ka Canada ba ya baro ki brio Modi lapan pau ya kani ha ka jingkran ba ki nong tho khubor ba Menteri Rang Ba do Jongkeri Canada kani Ali Larjani ubade usketri changka Supreme National Security Council ke Iran Ulong ba President Jongka United States Donald Trump ula shitkalan ningkong ya ka America ban shim ningkong ya ka Israel ya ka ni ula kan tho ha ka ni ka kanti ba ka jing kan at kanang yai beteng ha ka than Middle East Menteri Rang Baru Jongkeri India Narendra Modi ulong ha ka ningkong ba ka India bat ka Canada kin ya trailang na ka banta ban kintiu ya ki karkhana ya dari ka jing pen sngautho ya ki kam ya dari haduriau bat ka jing kelyang shipai bat bantau ya ka jingalang ya dari Menteri Rang Baru Jongkeri India Narendra Modi ha ka kong ula penpau ya ka jing sngaukya halor ka jinglong jingman jongka West Asia bat ongru ba ka India kan dang ya beteng banya trelang bat baro kiri ki badan ha ka ni ka than na ka banta bat pentikna ya ka jingsngan jongki trai mulok Kilami iki jingki ha ka Pakistan occupied Jilzit Palestine balasan syada ka Pakistan hadin ka jingyam jong noyalam ba kli edu jong ka Iran u Ali Khamenei ka jingki kala jam shakasngi ka baar hakasngi ningkong ha ka ba ki pat ba ki dangya beteng ya ka jingki da ka ba penjulor ha ka leng ka thain but kitu klang khubor ha ki mat mantasi khuble